Ramadan jongka pertei Hau ne usnem ar hajar ar peu henreu tweet we say Kajing ya kon ka bateng air Argentina bat ka Spain ki ya kon ya kana Shispa menit om shim don call Martinez sudah bat scam henrei ka mensim klawai ka pernai Kam shim la aili ban pendem Por kaya ki menit ki lot henrei ka jingkermen kam kot Shispa henriu menit lajan Open Torres Open nolong ya ka to Chop Chop ke Spain La roja ka pernai kilong kisah Terliam ya ka Argentina Ka pendep ya ka tong Ka nam ka long ka jok ka Spain Shajinom Rodri ukur ya ka golden ball Ya Malbat Williams kipen ki ya ka Madar Ka Jinkman ha Madrid ka Sapriang Ya usnem Tweety Tens Kipen kin mau biang Wat la hakmat ki sau dong dieng Ki klawai jong ka Spain kim shim kyu Por kaya ki menit ki lot Henrei ka Jinkermen kam kot Shispa henriu menit lajan Open Torres Open nolong ya ka to Chop ke Spain La roja ka pernai kilong kisah Liam ya ka Argentina Ka pendep ya ka tong Ka nam ka long ka jok ka Spain Shajinom Na New Jersey shakaleng kari Ka Jinwai ka Sawabaro shisni Kisiam jong ka bol kila QK Ka pernai ka nam